ban pentikna ya ke jingbit jingbiang jong school hakathany ban sungthu bha shushu ya ke jingdon kam jong ki artli islam ajing hikai ki bakenthop ya ka plasha RCLP and UP school kabadan haksenong rongjari bat kumju ya ke school rong shikong presbyterian LP school haksenong rong shikong u MLA jong ke nongpo constituency wa emerald bonds im Mantang kasngi ulalaj panjengo ya ki artli school kibadan hapo ke constituency jong u kata ke nongpo constituency Bat la ban kedau bahag te jing le jengo ye ki artli school lapan long ye ki jinglang ki balangkot ban yo sngo ye ki jinge jong ki school bat ki jingdon kam ki balang kerki hagene ki jugusngi haga school RCLP and UP school harong jeri u MLA ula kular banai jingrap dak jing pensena ya ka basketball court lengba ka MLA scheme ka ba on yoru ban penon kam haga ban yang assembly haga porman step bat kum juru kan long ka madani lekai basketball na ka bantagi samla jong asinong barok kawai Shushu haga school rong shikong presbyterian LP school. UMLA ula IT ya ki tin sop ying bantap ya ketunum jong storeroom ya ka bal ajing rap lengba ka SRWP scheme. Haga bahaswa jong ne jing IT ya kini ki tin sop ying. Kelodon ke jing ekran bat ke jing kerpat jong ki board punya school banyo i ki jing rap. Haba ajing kran nagaliang jong UMLA ulaong baban penbit penbiang ya ki jing don kam jong silam ajing hikai ki bron hakathany kede ki bakongsan ban penmang ya ki jing rap. Nlor kiwe ki jingiram ki balapan mang syaki shenong, syaki sports club, syaki balang, bat kiwe ki kenhon ki beron hapo ke constituency. School pila pensengo kumtu, ngala perkhat himane ka porba pensengo pia gini ki mat ka toilet ke de ka badon kam, ni ban ai extension classroom ka badon kam, an ka shenong kalawan mi na ka benta ban ai ka badan basketball hangthi ban badon kam ki khna ka badon kam la ne kan long assembly area ne kan long ta kom Dengan kuat bapin ai kawe ke bahakmat tam. Ai yang kawe ke bahakmat kenang ba ngan la ban bu no ya ke skim na kam dai jumpi kenang bapin yo ban pendon kam ya ka. Kata dengan kuat ban kuat bapi pin ong yang kene ke por. Kenapa kan pensuk yang nomor ban ai sin ai baro atelare. Tapi ai swa kalong priority mendak stem ngin ai swa dak tu how will you swim kan but sa kata kam ta kan di ay nga lightly na pedeng kini kano ka ba hakmat to mono bala ban ay kata ko ba pin kam ha la ban pin ka wi ka basketball na ka benda to ka stum ko ko wi school ro school ya pin kam lang school pin kam lang ani ka tha kam so sai pin so e sengau re yarap ya ka madan basketball Kala ban digjing mentoy ki kena kin yo padan kam kan deru ka assembly area ru longhi ban padan kam hang dapat kam ta tetet digitu gi we jodon kam ru padan kam ni ka toilet ka padan kam kanwan haka next phase pat kam de gani ka phase ka ba ngin yo ban penmang menta jong ar phusan ar bundriu tenre kanwan haka we pat ka por haka we pat ka snem hadin jong kata tenre ka priority bat ka ba kum MLA jong pi bangawan hang ni nga kolar ban ai ban penbu ngan penbu iru ya kata bangina kolar yak madan basketball komot ba ngin yarap ban penbu da ka skim nam ta gejing mentoy ka jong pi kini kiwi kinwan number R number lai kenang ba kan pensuk sisin balai sai kum ni komot ba ka pensuk yang ngar bakan nomlong daw la sai sisngi penong ba meral kolar ba da banan basketball ai da ka toilet lai ba ong pi de kanom long kumta dan ringin ai hidaka yuk kenang bakan pensuk yepi ting ta kadau ngala penbe ya gene kesngi ban yo ban wan kana kesnong balang gen IT ya gene ki tin ba pin yo ban penon kam ya ki kata ga de jeng tumu hakeju ko po ngeli yo sngoru ya ki pebun ki jing pen sngow ki jing don kam ngagawan kenang hagan ni kesnong ga jong piru naga benta kini ki baro agi por bang song office kidon hi wi alat banwan kidon gi bom yu alat banwan kidon gi bujuan mi kidon gi bom juan mi kumta tetep tinta kadau nga kam sim ya kene kom ban penbej daka tour program nasgo ban panma be phi ngibu ya por ka ba bensi kemir kam ya wit hi karap karyang dan dari kat ni laya api nagaliang jongang pan pau jong sungu bat bangiyo ban sngo ban sengak bagi jeng dan kam balang lapan sngo dan kedeng memorandum ka pentup jadi second day ka don lang ke school ka don lang hang ni ka snong urang ba snong lapan sngo jeng dan kam bat kita jadi ki benta ki man
Kiba nagaliang junga kumu emele ngaban persyang banyarat epi. Banle cisin le barok te lare. Jendre haba pila ai ki jing tho pila penkan mau yang nawan dalade bila i lagi jong gi khamat ngi sungthu ya jing kam jong pi baro. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai